Hakawai na gijing jia ka basngo shirkai laingot kibriyo gibare gi kentai kila sha Mait da ka waj hado bakin na mensaujur badan menta hakajing sha sumar Shillong Civil Hospital. Kini gijing jia kare ga bala jia ka khat ar tarik unaitung arja arpusaw hapdeng ka por si posteng bat khatwe beje min miet bat na ka telong khubor ki pulet la yo jing tip bakini ki kentai ki de shik me si khon bat ubahle ekani ka kam uri kurim jong ka khon he ubla ithu kerteng kumuba coming star lingdon nonglai arpu khandai snam ubana ka snong shat oi Southwest Khasils District. Coming star hagabaning kong ulam Mait shway ka Kurim lani ka kong ribahon Kharwar arpulai snam bot se ka Kiaw ka kong ridalen Kharwar Southpulai snam bat ka para Kynsi ka samla wanda shisha Kharwar khat khandai snam kiban na ka jok snong kata ka snong shat oi. Lai thuru bau coming star ulale ekani ka kampen triam dak ba pendon kam dak waj bara ka por bulale ekani ka kam uladan hag jing bom tip brio namar ka jing Shoh Khawiang. Gajing lat jong gini gilaingot kadai na gajing poi kloy sa jaka sumar civil hospital ka ba maukrwan da gajing 1 poi ka 108 bat Hadien lapan kenria marmar sa Shillong Civil Hospital. Kat kom gajing tip ka balayo priang coming star mentau dan ha gajing sha toket haki pulit ka maukrwat police station balay thu bayo new rang ba lakam Hadien gajing wan pendam jong ha ka khat lai tre unai tung araja arpusa ha ka por si posteng men stamp bat ki pulit ru kila register case kat kom ki kendon an. Habatien, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.